Kakunhon kinong hikai college kibalay kun persya eka rai jong sarkar da kabakang ye kinong hikai banya shimenta kasan perthai menta kasngi kila penpau ka jingkmen bar ka jing sngongo hadin ba ka Meghalaya High Court kala rai ban penduk pendam ya ka jing penbana jong sarkar kabakang persya e kinong hikai banya dan benta ha kasan perthai habakran bekilat pathai kubor uba V Marbanyang uliathu bakani ka sarkar MDA ka tangsuan ha kabor house nam arjar khatpra kalawan rai ya ka Meghalaya State Education Policy kabala khang persya ya ki noi kai school but college ban ya simbanta ha ka politics badai hau bunai naitung mentau snam kila lej ban tiet jingkhang jong ka High Court pada khasan tarik mentau bunai no pra ka Meghalaya High Court kala rai ban pendam no ya ka te ka jingpan bana ban khang lat persya ya ki noi kai ban ya simbanta ha ka san perthai khang ikini kai ban dan menta habide berka politics te kabani kong e ngasoban ai khulei ep baro ki member of the press print bar electronic media ki bala simkhia ban report habide berka ka issue ndai ka barang menen menta ndai ka bala nadu uni usnem ubala dep antrai ibun ki media kala cover habide berka issue habide berka jingkhang jong state government yakini kai ban dan menta haka politics te khindian ngapen pau ka jing so ngu ko jonga ya ka press ho ka jing sungu ru galai na kamta kitu ki baso khia na galiam jong ki parano hikai bat kham tam dei haka ba nrimut na ki parlo ka jongi ki bala kloi ban wan shikmat ya ka ban file da ka case habide berka government ning baka High Court of Meghalaya te khindian tang chu penken mau mo habide berka ka kumno ngi poi atip baro menen fla yarap ban pen pur habide berka tu ka judgment order ka bagi yo ning baka High Court rei ka jing stang hi ka sedang nadu usnem arja khat phra hausnem arja khat phra ka government of Meghalaya Kora ya ka Meghalaya State Education Policy 2018 hakabala notify daga government haka administrative banai khandai arja khatpra ladapi la puli ya kanika education policy katkum ka clause 7.4.3 hangni ka khang persya kanika policy ka khang persya ekinoi kai banidon benta habide bat ka kam san hima sima kanika Meghalaya education policy ten rei na kalian ni jongi kuno hikai ko macam pun pang ni hot yo i ya kanika education policy rei ga papelingo ingi kalong ba ni i kanika education policy hadu bandala pass da ka cabinet bar hadu bandala notify namar beli yang iso kendet namar haswa jo kan ni darangi kan mau kumbalong kurukum ka government kala prepare ya kata ka draft state education policy but hakane ka draft education policy ka government kuma ka julong hi kala khot na kiriyo pat ba kinu ki bakwa man ai jingmut habide ba kanika education policy ngiru na kala ngino hikai hakatu ko por ngila go through but ngim sim na shem bakanon kanu ko jingkhang yakino hikai haka draft policy ndai ka ba penkenet ingi kalong hadir ba kipas da ka cabinet barahdian kila notify ru ko mangla batai mne hau administrative na khandai arja khatpra kensan kami blut hakanika Meghalaya State Education Policy tenrei haba kalami nyong nyele sukumno mlamli issue kalami henrei nakalian ka jungi ka to kani ki baso khya nyong to ka policy bonsien ka don henrei bonsien pat kim ju pentre kam te ka policy kanun trekam lemda kimi ki rules kumno ban trekam ya kini ki policy te dei hadu araja hausnam arajar arhuai ba ka government pat ka penmi ya ka notification hakaba ka amen ya ka service rule hakabai dei bat kinoi kai kata kalong ya ka rule 6 and 7 tetapi ya tetapi pet ya kan ka service rule hakabai dei kinoi kai ka rule 6 but 7 ka ailat kinoi kai bakin don mentah ka politics kino kai ki bakwa man don mentah ka politics nrei
ki hab ban yat kat kum ki kendon ba kata kalong ba ki hab ban shim ya ka shuti hakapur ka ba ki khun ya ka election kata kalong ka bala practice ndai tang menta mene ndai nadu bangyo ya la ka jong hill state but hadu ka 2018 election ka dalong kum tahi ya kinong hikai but balai kalong menta ngamarngi stu hi ba kinong hikai kidon ka benta ka ba kraw ha ka ban te bat ha ka ju oporu ban penwandur habidi bat ka jinglong jingman jong ka sencha khadar bat khamtam le ha habidi bat ka bahagmet jong ka jalahi barok owai te barok skata kam senodon kanu no jingkhan henry ko mangom kadi government marswan ha ka bor 2018 ka ora exceed education policy but house nam arkway ka notify baka change no ya kan service rule ha bede bat ni kinong kai hang ni ko ban specify mde ya ki government colleges nrei ha bede bat ki aided college te kat kom notification ki lakhang shisendal ya kinong kai bakin nanta ha ka politics kim sima ai la chu te bat kaniru kami ha tu ki por la pikan mau ha ki por ba kadang tnem ha kadang jur ha ka ni ka khlam covid te ki babun kadang ya bun kam ban perkhat habidi bat covid ni ka government ka wara ka ni notification but ngim bun na pring jungiru ngim sim lapai perkhat ho don ki layo ban pet ya sia don ki ba khlam yo ban pet nrei hadien ka tu ka ni banai ka government pat ka pha biang ya ka wei ki sti ban pen kan mau yang ni kinong kai bakaladon kum ka ni ka notification ban khang ni kinong kai ban don mata haka politics kata kasti kami ha pratrik menai khatwei arhajar arpwei badai hadien kani ka jingmi jong ni notification bad hadien jong ka jing penkan ma nakaliang jong ka government ding ba ka city ka ba ki pha jaki colleges ki ba pher ha ba ide ba kani notification ba nakaliang ka jongi kinoi kai ki ba smokia man mangi su thu ba kari ka hok kam dei ba ai manu nei ya kari ka hok la ai hi da ka constitution of india ya wei bu wei nong so sinong jagari india baram dei tang nong so sinong ka ba kan thu wat yang iki nong hikai bandedan ta ha wei dei ba ka politics te de hadin ka tu nilai iru lingba ka wei ni ki political party ka sim khia ni su ba ai khulei ya kani ka wei ka political party ka bala sim khia banlit ban ya kendu ya chief minister bat banbu ru ya ka memorandum hakmat jungu nakaliang jonga ni ka party ban pentip seki bakani ka party kam sngo ha habidi bat kani ka notification ban khang ni kai ban mata haka politics nrei ko mangi i hadin ka jing ikendu jonga ni ka political party nei kimi pat ki statement nakaliang jong government khamtam nakaliang jong deputy chief minister ba president tensam haba ukran shai wang ba ngiem don jing thu ye ban pen klai ka notification ya ka ba ka government kala penmi henry ki ong ki kran da tien ka ba de sing ong ka ba kham khor yang gi nang kai wang ba lada ki nong kai ki kwa kila banet sakut lu te de na kata kada na kalian jungi ko men kai ko ong no we are left with no options ma ani shang ong to ngin explore kilenti kumno ban convince the government ba kan weng mardor kan notification ndai habangi i ko media report ni suthu ya ka jingmut jong government badai halor kata na kalian jongi kum kinang hikai ki basmo khia i wan shkman ya shom ya perkhan ilarai ba nginele bet ban approach direct sapo ka Meghalaya High Court te kani ka case la file ho banai July mentau snami arajar arpuar but menen so ban ayu mau lembaga High Court ka bala penbana ya kani ka rai ka jongka menen ha ka ba pen scam ya ka ei ka nongrem ka bangi so ka badai bat kata kalong banweng maror ya kadika notification jong government kuma PE
kenika nganget mo kenika ladan hapo public domain la da page hapo ko website jong ka Meghalaya High Court pinyo la download baru kidon hantu te menen hi ka santrik munai khat ar mentau snem ka Meghalaya High Court kala rai ban penskem ya ka nongrim ka bangi kum kinong kai ngi so thu bakari hok ka jogi bangi don ya ka benta ban contribute ban no senyang habidi batka kanika kam politics tengi soman angu ya ki nong kersan ki jongi mo ki bahiyeng ki jongi ki parlok ki jongi hot ngi don remote ki basa kerteng hawen file persa ya ka government ni nalor kini ki remote ki don du subon ki nong kai ki bak kersan ini nadien mo ka jing play kali saki baro bakum juru sabaro ki baran ka jing sokya habidi bat kanika notification bat kan ya ki nong kai tena kalian ka jongi penpa ya ka jing kemen ha ka ju opor bat ka jing sungu ru nak tahu pat ba bobon ru ba kersan ni habidi ba kenika issue Nagalyang ba bat scammer bo haba juba be jingkali ulay thu bana pedeng ki khot jong kaninga kunhun ki nong hikai ki bathmu ban yakhon yak election don tang away kat basan ngot pan kim shamla don satya ka jingthmu ban mi shakmat ban yakhon yak election ya ka na pedeng jongi kini gin remote ki ba ya le ikan ki sa ikut sangun na pedeng jongi kini dan jingthmu ban yale henlei tang i ba bright mar panyang di don Beijing tu pun jadi, ya kan election ajar pula cakap Meghalaya Legislative Assembly. Jadi next week mungkin kita itu halu kita ingin pergi don Beijing tu lagi fight ini case, ni leg ini case nama apa, isu tu bahkan ni kita hok jongi kino hikai, walau orang ngem don Beijing tu pun jadi election ru, jadi kami part ya sarkar kan cipsim ya hok itu. Kini kajing kini ko order kabaga government kapilmi link back a notification how benai March ada away but kapha ki educational institutions prepare kamdei tangya ki post assistant professor kamdei hi ki employee kamunadu upiyon hadu principal hi ibaran hakor akini ki government aided institutions kani ga order jong government ka khan but yakini ga order kumba pitip neta kalomba klasa pinkaino aka Meghalaya High Court. Kubang USE namar ba habaki pilmi ya kenika notification ki claim ai ga justification. Te namar ba nimyo iru ya kataka maybe ha cabinet nebo ki thok kumno henrei kuba ka pau na ki minister ki ba ki kran ki media ki yong mangi kwa ban khang ya kino hikai ba kenom shimata politics ban pin ba ya ka Cimpule agak jelah ke jongi. Kata ketika nongrim kaba ki kishim. Henry nagaliang jongi kum ki nong hikai kiba hikai haki college prepare. Almar hang ni don tang ki college ngim yang ikhamya kendu in school tingim la ban kren pata ka jongi. Henry nagaliang jongi ni sungo bakata ka jing aida juga government kamdei kebadan nongrim. Namar haba Pi don gunu ke jing tu mun pin maha ya ke blang aya ka puli ke dang le ke bernya pada ringkat kum ka riti sensyari jong ke India constitution jong India kapat ka hab de bernya kum ki an ya ki kanon ki ba ni don ke negeri aba ki kwa ban pin maha ya ka puli ke dang le ha ka jela ngirung ki kwa ndai ki don ki wei ki bon ki lat ki ba ka sarkar kala ban pin maha om da ke negeri ti kani le Kuma penong hi wala ni don benda ka politics haki political parties kamdei bangi sacrifice ya ka pol jongi ha akaban ikai henrei ni ai ka pol jongi ha ba ni kelut por te kamdon ke jing itu ko ke jing isa ha pereng kita ke jing joint party but kata ke jing ai ke jing ikai jongi haki college ni Api benong ban ngim don ya ta ya ke jing pendep ne ke jing pendep jing puli jong kiwai pat market kum ka mo yuki ka kum ka constitution juga India hi ka rong ba ka ai la ya barok khoi nong shnong wan ya sebenta te ni borom ya barok lau ba duna jing puli ne ba jing puli ru ngim don ban kan ya ta te bat menakani
Chandrachud Chief Justice jeng India udah ngong ba kam kabomla ban long ban community ban ong ba tang ki barang ki start ki la ban sim ya garai ka babiang te ya kata ngim don le ban comment ya lor ka halo kata ka jing ke li ki yo pi henry ke e ka ba ni kum ki no hikai ki badon ke jing sokhia ya ki imlang salang kalong ba haba ni don kita ka don kala namar ngi ngim dei kinong trai kam sarkar ni dei kinong trai haki private education institutions haba ngi kwa ban contribute haka shaka imlang salang haki por ki ban ngi la kam dei ka pat e government ban khang lat ni ti ya ta ka je kumbang ngi pi ben jing thu government kumbak ngi i haki media ti ki yong bang pen ba ya ka puli dangle ka jela ko i welcome me ta lai om nak ban khang ya ka hok ko jung Pi gawai ka long ba kani puli kani ka judgment ka main point ha ka ba ya dei ba ka jingrai chung ka high court ka long ba ban pe hatu ni bat ne emic office of profit kata te kini kino hikai jong ka government nado primary hanu college kini ki government 7 but yaki la thung lok sarkar ai tu lok sarkar nadong shadong ki control ko sarkar ya ka service ke chongki ki bat ya ka office of profit ti ki kimla ban shimenta ka politics ndai ni bane ngim dei ki no tari kam sarkar bat ya ka taru phla puli ya kini ki es ki babon ka ba ka megala government ka bo hakmat jong ka ying bisa ya ka high court ne supreme court ka government megala kong bangi ngim dei ki no tari kam sarkar ngi dei ki no tari jongki private management ka sarkar ka shu ajingarap ya ka management ban sik tulop ini te ngim dei ki nong trikam sarkar pat ngim bat ya ka office of profit number ba ya server jongi kam dei ka sarkar ba control hi ka management te bat ya ka jing seru ni ka sewa management ka government ka ajingarap ya ka management ban sik ya tulop ini ta ka arrangement te gani ka order kan long applicable kan ga judgment jo high court kan long applicable ya ki natri kam sarkar